MLA ka maulai ba proses di sau kami hakasni baar. Ulapan pau baka Meghalaya klem artatin kan syakta tenge lada jia baka sorkar Assam ka pentre kamno ya ka Assam Cattle Preservation Bill. Katkum ka jingong jong u kiban syakta ning kong hakate ka an kinde kinong khayi bat but si kinong bam do namarkin sadan bet ki kendon ki bante ya ka jingpen poy ki masi sho do syakani ka jela bat ki wepat ki jela jong ka than chate lami ngi jong kari. Kemudian bikmat jong mulai konstituensi asal keban bu Ahmad jong ka jelahi berokwe ya ka jing sengokian ka liang jonga hadin benda ka liang jong ka sorkar Assam kalau rak ya ka Assam Cattle Prevention Bill 2021 kabat hu kolong ya kaban khang lani ban regulate ya ka jing supply jong ka masi lah ka de nam ta jong ham ta me na ka mata jong Assam la ka nuduk ka kombam ka komdi bat ha ka juga por na ka mata ka san transportation ka long na po Assam bat chwi state bade jong jala jong hong ni po Meghalaya bat kum ju bat po Bangladesh ti kawai to ha ka kom perkhat na ka liang jong sarkar Assam ting na ka liang jong hi ka modern te pisu thu ko long ba barok ki state po India kinha ban perkhat na ka mata ke interest la ka jong ka state pat ha ka ju ko por nam ta ka jingbit jingbiang jong ki pajba jong ka state hi barok kawai ti to hak bade ber kini ka Assam Cattle Prevention Assam Cattle Prevention 2021 ka ba Assam ka table hapo assembly bat commission ka sen ka sa long an gani bat dihadin bada ka long an te sibun ke baro ngi suthu kinmi ki jinge te ke mga don na kalian juga hakabade bat kami ka bill kamong menen na kalian juga ka long ba baro ki sarkar jelag betul por India ki perkhat nam ta jong kasti ban nam ta ki brio dei ka we ka ban nak le ka jonga ka long ha ka don ka bentang jong ka bil ka baong ba kini ki masi ki bayak lengba na po Assam pangisu thu ka long ba bon kini ki cattle ani ki masi ki wanang ni na po West Bengal ki wanang tin na po Telangana ki wanang po Andhra Pradesh ki wanang UP Madhya Pradesh bat ki state na po jong ka India nang ki wanang ni ki state bandang tu ka long ba ta ka long kumru hab ban ya lengba na po Assam te kan kum ni bil pisung thu haba kini ki brio ki baterai ni ka kam ban supply masi to sho bagin shwana ka leng joki ka lo bagin kit mata ya kini masi na state of here India ya pisung thu ka long ba ki documents akila biang na dong shadong documents the on the road ngi scam ka long ka don ka no ko problem la ka de ban biang na dong shadong de ka bi mang lia jo sokya hang ni ka long bak Assam ka ong ba kinu ki trok ki ba kit ya ka masi ki ba ya ling ba na po Assam ka hapan sim ka long da la ban ong ka ni ka valid permit la ne la ka jong pa ka permit ti hang ni pistu hang ni kan don jinge ka long ba la dob la pan biang ya kot isla na tu state ban ikit ya ki masi on da poi Assam hable biang ka long da ki ba ki permit te habana da le shu da le biang da permit kamut ka long ba hang thi kin bun ha ka long ba ki bun ki formalities aban nak leng jo sarkar Assam kan bu bara ka bakut kalong bakti ki masi kin sakut hang ha po Assam te kin poi shu shenu kalong la ka de po sakti jongi lan ki benta jong ka dot is kin poi shu kini te kamut kan bu problem ha hadu kata di ngakas ong tangan ni ko wei ba i kumban nak leng jong sarkar Assam haba ka pen khre manta da ka benta ba mania ling ba pisung thu manta nakaliang state government kinum la ban block manta ya ki national highway nakaliang jo sarkar India ka mi notification la ka de man ha ka ni ha por jong covid wat manta ro ba kinu ki trok ki bakit ka nong ki marba mardi dan ki tiar ba staying sarsam horkit hordam nakaliang jong ki sarkar
kip hab ban pendikna bomdi ban penthut hab ai ka stern warning nega direction nega instruction yaki SP ba on the road mde ban penthut tikabut gini kitrong kibuan nak benta pher kalong na jong India ken poi la ke jong ya hala jong state apa not is chimno lagi mar ni na po me khlia jing ki mar ma mi kha jing ki ban let ke lo ban ya kan habya leng ban Assam ki ban de siwe ki state jong ke India mde ban penthut kata ka dika notification ba government of India ti hang ni manta da ka leng jong ka sarkar Assam au mong don kam la ka jong ka permit banyak leng ba kalong ya ki trok ki bakit ki masi hang ni ngaso ba kan leng jong ka sarkar Assam kala violate mental dan ya violate ya ka wei na ki an ke ba sarkar dia kala bu bam di bethut kalong ya ki trok ki bakit ya ka imarba madi namar ka masi ru mata fistu ki masi ki de sibenta jong ada jong ka bam di kata ka wei to ka benta ka ba bang mene kalong ba sarkar Assam kan berkhat ba sebut mentang dah kalian jong sarkar mekhadin benda kalian ingin jinge bagi masih mansu sibun formalities hapendap de bagi masih lesai kim paisu de kaba kalong banlong ba kini badi do masih ni supply masih akam ngajam kat de hadu kata desen makta iki kalau kata ekonomi jong stian kalau kata mata ya ka kalau kata ru mata ya ka kam ya ka jam ya ka mai ka jit dong sedong namar hang ni kalau bagi bun ki brio kalau ki bayo ya ka kam ka jam leng ba jong masih to ni kong ni siap kalau ki bateri ka kam nadu ka jaka borak ka masih ka ba na poi hang ni kalau sakitu pada ki dido don pada dia menang tu pada gidan semata seba oddo gidan seba osnir gidan seba di lak jong pi hang ni yo mentah di makan tak mentah ya ka livelihood ya ka kam ya ka jam dah ka beta jong ki brio baro tidak pai mata ka por kan bo kan kamur kan bo jinge ma ya ka jela jong mat kum ju ru na ka mentah ka kam ka jam di kawai ka ban na ka leng jong ka bo kan ni kawai ka long ba sibuk la syai na ka leng hadir mengal i sibun ki jinge kabagi nong supply masih jemaat jinge banyak lembah jong ka dapo Assam kaspoi ke por kalong bagi brio jungi mangiru ngin ong ba ya ki trok ki jo ki wana po Assam ki bakit to ya ki tiar ke buana ke hab bande la ka jong mata ka jong ka permit ka ban hab ya leng ba na po ka state jungi ma pisu tu kombolong mata ki don ki tiar ki ban hab ya leng ba Assam Giwan Assam khabi alam baj mekhya jingi dan nanti bagi kali selsiar dan naglia jingi ko kum kata restriction ke bangingin bu pi kan ora mata kalau ka jingi pher ribut ka jingi pher bah pedeng jok Assam mekhlia di kum nong hikmat paso banda kali nga jong hi long hibu lo pai kini kum kadak kum ka sibenta bang di perkhat bah bat kawai le dajar khat la syai bagi Assam ka benthut jaga spoi ke por banda kali yang jungiru kum nong hikmat ngin hapan perkhat nam tak nama kumanga mene kasarka Assam ka perkhat nam tak pai ba Assam di mangiru gino mekhlia mangiru emily jong mekhlia kasarka mekhlia perkhat nam tak pai ba jong mekhlia mar hapan perkhat namar ga benda ka basa kalau la syala ki masih yang thi hak simpan men dengan poi semangiru menta kinong ki tiar gitar habia banyak leng ba po jong stit ngino hapan simpan men pi kadang ta karwa kaji pher buk bakrau ba kanora menta kalong kan ka misunderstanding dari ka difference hapeng buat jong ka Assam bat jong ka mekhlia ti ka benta ka balai hi to nakaliang habari berkani hi to nakaliang jong minister ong tong ngisa pej ya kan ni ka bil onda kala poi ka por kumnur komban ak mat kumnur komban le te kata ka syong ha ka jing start hi nakaliang jong o minister hanur kom ka ban le